Ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya kila yo ban kurup no ya ka weka truck bat ka weka bus ki baket ya shibun ba ki marbam na ki benta kaput ke East Khasi Hills ha ka ba kila kem no ru ya sangut ki beriu ki padai kinong India. Ki BSF na ka shispa kandai fly battalion ha ka ar kandai trik nailur kila lap dien ya ka weka truck bat ka weka bus ha ka lat ranikor dangar ki bawan na Shillong da ka jing thumu ban net shek jaka kaput haringkat shibun ba ki marbam ki bakot haduk kumba supply lak tingka. Ha ka jing tokit kinong nya jong kini kali kim shim lala satya ban pen i ya ki kot kisla ki bayadei bat kini kali bat ki mar bala penkit bat ka jaka bat thumu ban penpoi. Hadien kane ki BSF kila kem no ya sangut ki beriu bat kurup no ya kini kali ya ki ba hadien la IT no support dangar police outpost ban le shushu ya ka badan kam.